Yagni benta jonga kubor la OneRa's P daga fatafat online shopping store. Wembley Molai ba piti saukmi negasi sajan ke khat pradare unaitu ulaplay ke jingking ya kejar ka bapnya so ya ka block 3B bare ka block 11 patarim ka badan hapo molai nongkwar hagani ke sngi play jingking thamal lai dan ringkar urang ba dong ba ban el nongbri ba max emle urang ba shnong ba rap thank you kinong kit kam shnong bar kiwe de uba process hashwa ban play ke ni ke jingking lapan pau ke jing sngo kemen bakla yo banya lumlang ban play ka ula ai ka buram baro hau bleu bala thaula thaulanti ban yo ban snai ka ni ka jingking ka bakini ki ardong ki don kam na ba menchua ki juya na jrong ki ding ki basu siang ka ni ka jingking ka de ka bala thau na ka SRWP scheme araja kha khandai arpho to hani por mata kum kada ka jingkli ya ka ni ka ki gajak apni rizal ya kan so thank you